jingburom ba ki ïa shah shitom ban ai por ïa lade ban sngap ïa ka jingpynshai ka jong ngi na ka liang jong ka party halor jong kane ka election ka ban sa long ha ka 19 tarik, ba ngin jied ïa ki nongmihkhmat kiba ngi ong ki MP jong ka Lok Sabha ha ka 19 tarik jong une u bnai uba mynta. Te ki paralok ba ïeit, ngi la sngew ïa ka jingkren jong kine ki riew rangbah ha shuwa jong nga. Te nga ruh kumba nga ong ïa phi, namar ngi hap ban burom ïa ka por, nga ïeng ha kane ka por kaba nyngkong eh ban ai khublei na ka liang jong ka party NPP na ka state ka jong ngi, ha ka jingshisha u Chief Minister u kwah bha ban wan ha kane ka jaka, la ïakren lang bad i Bah Pai mynnin, te hynrei u mynta ka sngi u hap hiar shathie shapoh border lane sha thaiñ Ranikor, sha thaiñ Mawsynram, te um lah ban ïadon lang. Nangta shuh shuh i Kong Ampareen iba dei i candidate MP jong ngi, i kwah bha ban ïawan lang, mynta i don shatai sha Jaintia Hills. Te ngam ngim banse ban ïaphiah namar ba ka por ka la ïaid stet. Katto katne ngut ki leaders ki leit ha ki kylleng sawdong ki jaka, la ki bynta bynta, la ki jong ki jong ki shnong ki dong bad ki constituency. Kane ka election kaba ong jong i Bah Pai mynne ka long ka election bad kaba ong Bah Dukan kaba kham pher. Namar ba mynta ka kynti ka election MP ka kham shit, ka kham khluit. Bad hana hi ba ong ka election kaba shit kaba khluit, kynmaw bha ka don ruh ka jingkyrmen hangta. Lada kam shit kam khluit ka election, ngan ïathuh ïa phi, ka pynpaw ba ka ri ka jong ngi, ka jylla ka jong ngi bad ki paidbah hapoh ka jylla ka jong ngi kim pat kheiñ por ïa ka jingdonkam kine ki election na kawei ka san snem sha kawei pat ka san snem. Te kaba nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por, namar kata, khyndiat ngin ïa phai dien ïa ka history jong ka party NPP naduh u 2018, ha kaba ngi la shimti ban ïalam ïa ka sorkar haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Nga kwah ban ïathuh ïa phi ba shibun bah ka roi ka par kaba ngi la wanrah ha kylleng sawdong ki jaka jong ka jylla Meghalaya jong ngi baroh kawei. I Bah Paidang mynne i la dep ñiew tang kiba bun bah kita ki development kiba wanrah hangne hapoh Mawkynrew. Kane ka dei ka jingïatreilang ka jong ngi, ka jingtreilang ka jong ngi, ka jingtrei shitom ka jong ngi ryngkat bad ngi ka sorkar. Ngi ïohi shisha ïa ka jingkylla, phi ong ka lynti, ka syngkien, ka ïaid ka ïeng, nang i phuh nang i phieng. Nga kynmaw ha kito ki phew snem kiba la leit noh, haba nga wan sha kane ka jaka, shane sha ka thaiñ Jatah, sha ki kylleng sawdong jong ka Mawkynrew constituency, ngi dang ïohi ïa ki ïing ki sem, ki trep, ki skum, kiba nga i ngi dang sahdien shibun eh. Hynrei ba ngi phai ïa kane ka por mynta lehse san hynriew snem, ngi ïohi ïa ka jingkylla kaba la jia hapoh jong kane ka constituency jong phi. Ngi dei ban sngew, ngi dei ban sngew burom ba ka sorkar lyngba u MLA jong phi uba nang ïa ka ban wad ïa ki lad ki lynti, ngi la lah ban wanrah ïa kata ka roi ka par tang ba ban ong ba ngi lah na khlieh ha kjat to em. Ym dei ba ngin ong ba ngi la lah lut na khlieh ha kjat. Ka jingduna kaba dang bun bah. Mynne i la pynsngew i Bah Pai, ki don kito ki surok kiba donkam eh sha kane ka thaiñ Ri War jong phi. Ka ban poi haduh Nohron, ka ban poi haduh hangtei hapoh Nongryngkoh. Ngan ïathuh ïa phi, ynda la dep kane ka election ngin sa khot tender. Jait ba mynta ka por kam pat shah. Kata kaba ngi ong ka model code of conduct ka treikam, ngim pat lah ban leh ei ei. Te hadien jong ka election ngin sa leh ïa ka kam ba phin ïoh ïa ka surok kaba biet kaba biang, khnang ba kumba nga ong ïa phi, ka roi ka par ruh ka nang tuid stet ha kine ki thaiñ Ri War jong ngi baroh kawei. I Bah Pai ju wan na kamra jong nga na ka por sha ka por. ban ud ïa kiba bun bah ki issue ki jingdonkam. Bad ha ka por kaba la leit noh, ha kane ka term kaba la leit noh, i Bah Pai i bat ïa ka agriculture, i la duh thiah, i la duh dem, ngi ju ïashong lang u CM ma nga bad i ba ngi pyrkhat kumno ba ngin leh na ka bynta ki nongrep. Kawei kaba nga kwah ban ong ïa phi, mynta ka budget kaba ngi dang shu dep ban pynlong ha u bnai uba ar, na ka bynta ki nongrep, ka don ka mang tyngka kaba kyrpang. Na ka bynta ki unemployed youth kaba ngi ong, kito ki khun samla kiba khlem ïoh kam ïoh jam, kiba don pat ka sap ka phong ban trei ha la i jong i jong i bynta. La phi ong ha kaba ïadei bad ka rwai ka siaw, ka tem ka put, lada phi ong ha ka kam ïalehkai football, ngi kwah ba ïa kata ka sap ka phong ki khun kynthei samla shynrang ba kin ïeng ha la ka jong ka kjat. Bad ka jingmang pisa ngan ïathuh phi na ka bynta kaba ngi ong ka CM Millet, kumno ba kin ïeng ha la ka jong ka kjat. Mynta ka snem 2024, haduh u bnai uba lai 2025, ngi mang pisa kyrpang 300 klur na ka bynta kine ki khun samla. Kaba ar, kaba ngi ong kata ka PRIME, nangta kine ki self help group, ïa kata ruh ngi mang kyrpang na ka bynta kane shi snem haduh u bnai uba lai 2025, ngi mang sa 350 klur. Sngap ma phi kita. Bad ïa kine ngin ym ailad ba kan ym poi sha phi ki paidbah. Ngin bud dien. I Bah Pai kum u MLA jong phi in bud dien ban pynpoi ïa kine ki lad jingïarap sha ki longïing ki longsem jong ka constituency bad kumjuh ruh sha ka jylla jong ngi baroh kawei. Kata ka dei kaba ngi pyrkhat kumno ban shakri ïa ka jylla. Dang don bun kiwei kiwei pat ki skim kiba ngi la dep leh ha kane ka term kaba la dep, kaba ngi ong ka FOCUS, kaba ngi ai 5000 tyngka shi ïing. Ïa kane ruh ngin ai bteng biang. Ngin dang bteng ïa kane ka FOCUS, kane ka mission ka jong ngi. Te phi lada phi kheiñ ïa kita baroh, bun ki skim kiba ka sorkar ka pynkhreh. Khamtam eh kane ka budget kumba nga ong ïa phi, 2024-25, ngi kwah ban ïohi ba ki paid nongshong shnong ka jong ngi, nalor ba ki la ïoh ïa ki ïing baduk, ka ïing kaba 1,30,000 plus 20,000 kaba ngi ai napoh kato ka bhah jong kato ka spah sngi, 1 lak shiteng ka la biang bha ban shna ïing ïa ngi kiba duk kiba jynjar. Da ki hajar tylli kiba kum kita ki longïing ki ïoh. Nga ngeit skhem mo Bah Pai, hangne hapoh constituency jong phi phi ïoh da ki hajar tylli ki ïing. 1800, sngap. Kam dei ka kam kai. Ko kito ki longïing kiba ïoh 1100, 1800 ïing, nga ngeit kan long ka jingkyrkhu ïa phi. Hynrei haba don ki kopia, nga tang ong ki kopia, kiba wan ban pynshai ha ka kyrteng ba ngi ïeit ïa kata ka jaitbynriew. Ani mei kyrnat ki mut ban ïalam bakla ha kaba kito ki 1100, 1800 ïing kiba ïoh ïa ka ïing baduk ki mut ban ong kumno. Hato ai ka jaitbynriew ne ai ka sorkar? Ai ka sorkar ïa kane. Haba ka ai ka sorkar kaba mut ban pynkhlaiñ, ban pynskhem ïa ka rympei ïing jong ki paidbah. Haba khlaiñ ka rympei ïing, khlaiñ ka jaitbynriew. Kata ka ïing donkam. Sdang shuwa na la ïing la jong. Phi kwah ban ïeit jaitbynriew, i Bah Pai mynne i ong, phi leh da ka kam. Ka dei ka jingshisha. Nga pat ngan ong kumne. Lada phi kwah ban ïeit, ban tei ïa ka jaitbynriew, ïa ka lawei jong ka, ngi dei shuwa ban tei na rympei ïing la jong. Lada ka ïing jong ngi kaba pait, kaba pra, kaba ïashoh, kaba ïadat, kaba la miet, ka ïatim, ka ïatla, shi kmie, shi kpa, shi khun, kaei kaban jia? Lada duk, la jynjar, shano phin ïakren ïa kata ka jaitbynriew? Na kata ka daw nga ong phi haba ngi ïeit jaitbynriew, to ngin tei nyngkong ïa ka thymmei ïing.